Hello viewers, Priang Sobha Sisin Pat Yafi Shaka Shiniga channel Haga Kertanga Batiam Tam Jong Jesus Christ Nong Panem Take a topic abang kwak ban kran film Takade Shapang Kajing Kran Tali Kajing Kali Kalong how to Kadang dan kam ni ami ki banget ki bamenta Ya kani kajing kran tali Yani ya kajing kran da ki wai pat ki tali Tengah kwak ban jubak Ifi lang baka ketien jong belai Kadang manum Islam Shakapor ngin let nak city kabani kong shakinang koren kalau nang kabakhat saw kathat kabaan bat kabasa kathat kabaan upol wong kumni wong namar utaw bakren dakathli bamtep kren hakibriu henry hau blaiken namar amdan uwei ubasngau tho henry hau mensiem ukren yakijing mayan Kathat kabasa gong utaw bakren dakathlit bamtep utay yaladi henry utaw bayathu lupa utay yakabalangken ti upol wong susu athat kabasan wong tunga kwa shisha bapi baro finkren dakithlit bamtep kuran ni kanin ti hanak taw wong henry khamtam bapin yathu lupa namar utaw bayathu lupa ulong ubakham kor bani utaw bakren dakithlit bamtep lamdaw bataino bakabalang kan yok pediang kajikai ti khani kapor ngin ukran shapang kajing itu lupa nrengin yakran shapang kajing kran thli tingi ihni ba kaktin jong blai ke itu ba apostol paul hi sekinong koren utho wong ba kajing kran thli hi kalong kumba ngi kran chau blai kabomot ikah kajing mayan ngi kran chau blai watla ngimla ban sngau thu ya kata kajing kran dagi wai pat ki thli ne ya kata kajing kran thli Handai hakat khat ka basau wetu syai wong ba kata kajing kran thli katai kai kong umni kong utaw badak bakran dak thli bamtep utay yaladi mot kadan kajing tai haka bakenjaman sim ti ngindalat syaka ka bomot ni kamot bau pol uklam khang ban kran thli ka ba ar udak kwa hir ba barok kin kran di thli but udaya tu syah ni bakata ka jikran thli katai yaladi ti habangi pet syaka city upol skinong room ru kalnong ka bafra katkhat ka ba arpun riu ka kran syai hangni ba ngidan kam ya ka jikran thli pet katkhat ka ba arpun riu ko omni kumju de umensim ru uyarap lam ya ka jingtlat jengi namar ya ka ngin duai kat ka bandai biang ngim tip shu henry si shau tau mensim hi ukur pat naka benta jengi ha ki jing ut hir ki bam laang kapan i ka bomot ba habang ilet banduai shu blai teng ilet syakitu ka jaka ka bari ma ilet syaka jaka ka bari ka jing duai ka dei ka jingkran shau blai ru kalau hom ka jing yakran shau blai ti habang ilat segi jaka bari teng ilat duai de kibun kenta ngimla syu ban bun ketien ngong ifi dan teng ngimla ban bun ketien rei habang i duai pat de ki thli de ki wei ki thli ki bamtep i duai syu blai kadan ka jing ya kadan ka jingkran shau blai abang ikran shau blai wat la ngim sngau thu ha jing mut perkhat tingan itu ifi ngar majule ya ka jingkran thli ngajukran ye de ki wei pat ki thli makani ngai rap katai ba ya ka jinglong mensim ya kan ka jinglong mensim namar ba ngakran ni kita ha ka jingmayan wa jal ding am snothu ka ti jong blai kai thu sha ni hanrei kai kong ba uta umensim hi korpa naga benta jongi ha ki jingot hir ki bam laong mat ki bam la ban kran pat dagi kentin ki bang snothu ti ngin pet wan lada ngipet naka kina kikam ki apostol fini iru ba haba kitu ki banget haba kiladap ban penbaptis ki labu yaki daki apostol labu kti daki apostol haki kilai kran pat daki wai pat ki thlit ki ba bamtep ni la ban pensakhi ni ladang ilet sikikam ki apostol kalnong ka ba kalnong ka ba sipau fin ing to kalnong ka ba sipau la dangilat fin i ba
akal nong ka ba shipau katkhat ka ba sau pusan ngan puli fi finlap hang ni kong kum ni kong ti ki bana ka jingot share ki balanget kat ki balayawan lam bat upitras kilas ngau kendet nawar baha ki gentle ru la the no ya ka jingai umen sim bakhut katkhat ka ba sau pun ri kong namar ki le ngau ba ki akran dagi thli bat ba ki pen kraw yo ublai pi ka jingkran thli ru ka pen kraw yo ublai ka yero yo ublai ti fi hakani ka kam ki apostol kal na ba shipau kini ki banget ki badai na ki jiu haba ki yo sngaw ye kini ki banget gentle ba kilakran kilayo priang yo men sim bakhut dak kidak ba ki yo sngaw ba ki kran pat digi we ki thli kilai lingo ningkong kimla ban priang kimla ban priang ba kini ki gentle kila yo priang yo Jesus Christ no handai haba ki yo sngaw ba kini ki gentle ru haba ki priang yo men sim bakhut ba ki kran pat digi we ki thli kilai sngaw lingo tin jong blai bat phani ya khat ba sau punyo lai u Petrus long dan mano ubala ban adong ya ko kat ban ampen baptis yakini ki balayo priang yo men sim bakhut kum ju kum ni tiga bapen i ba kini ki kani ka jingkran ka jingyo priang yo men sim bakhut ru pen i ba ki dak ru pen i ba ki de ki jingkran da ka jingkran thli no te lala ban pen baptis sekim dan su ba jingkhang te hang ni hakani ka kam ki apostol kal nong ba shipau kini ki banget gentle ki yo priang sha ya ki kran sha de ki pat thli nam ta ki sapen baptis kadan pat hakawai pat ngaki lenong hakina nakawai pat ki jingjaba ki yo priang thli hadin bapen baptis kata lada ngilet naki kam ki apostol kal nong ba khat khandai penyelet ban naki kam ki apostol kal nong ba khat khandai kal nong ka ban riu kal nong ka basan ban riu kal nong ba khat khandai ka khat ka basan ban riu ko angum ni kong anda kilayo sngow yang ti yakani lapen baptis ki haka kertang utrai Jisu ka khat ka banri ko ang tin daw pol ulabu yela kiti haki umen sim bakhu lawan haki bat ki lakran da ki thli bat ki layathu lupa te fipni hang ni hakawai pat ka jingja ba pol pen baptis ki anda kila bukti ki labu yakti halor jaki ki layo yang mesti bakhu da ka bakaran pat ikiwe ki pat ki thli te kani ka jingja kadang ya jah du menta kani amteng bang asu yathu ifi nakai ka bakti jong blek ong mrei ngala ban sakhiru daladi kabani kong ya kadai ka kti jong blek ni hap ngai kti jong blek mrei ka ba aru nginang yai sakhi kani ngala jule kani ka jingpen baptis ya ki briu habakila kala ka bamut bashisha kila phlai tu pop kila ino iki kila pai su Jesus Christ kila nget go Jesus Christ long u try kimat bagi mensip kingat ya jingmi pat jong Jesus Christ madu padonut te habang ala pen baptis kini haga kertang jong Jesus Christ mars nei sei kina ka habla bukti ki kiyo ya ni jingkran thli kibang pat jiyo menumnu kila yo ya ni jingkran thli te dan pat kiba ila jule ekani counseling ki kila kala ka bomot bad habang ibu kti ki duai kiyo ekani ga jingkran thli bad ni sapen baptis hadien te kalong tek kat kum kti jong blai te ka jingkli kalong ka juba ka bakhat du ka ong ho ngidang dan kam ekani ka jingkran thli namar ka tayengi bad ka penchat bor ka men sim jongi bad habang i duai slam ru ngila menduai pat ki bai pat thli ngani tu ifi personally ne yaldi shimat haba nganya kali ngalet chika jingtrai madu ngaset penlian ban duai thlit ban karan duai thlit bat haba masyong yaldi hapo ka kamrar bang duai ngaset pendon kami ne jingkran thlit banga syam sisa bakalong kabor ka jong blai ti nakabenta ka burom jong blai nganget fila syai ya kani ti sa nang yai pet igi video da kita gi bampat subscribe makar pat fi ba fin subscribe fin like fin share fin comments pat fin dale itu notification button ru namar ba hadien bang apply igi video pertama fin nang yo i kinang wan gi notification se fi ti kubule shibo nam ta ka por jang fi yero try ka buram ka jing yero ai show try